Narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotarp. Ka khana school ka brang khnai snem karta kalakan thi nakamala ka basau jong ka yeng school jong ki briu shimet ka badan ha Jaipur Rajasthan ha kamit jong ka sitarik jong ni banai. Kat kum balaring ka CCTV layo i yakani ka khana bakala keu ha wayu riling ha ka ba kala shongru shibiat shipo batru kala hap no pat kumba sa punyo food ha ka ba kala yap no nakani ka jingham ya ka daw bajia kani ampat tip setia berkani ka khana ka dei ka balik school ha Nirja Modi school bat ka bala tip ru kum ka amaira bat ka long ru kum ka khon marwai nakaliang ka seng kilong kmilong pa kilong ru baka jia kani nakadaw baka syamai maka ha school bat ru la keno ru kani ka school kala persang ru ban buri yaki sabut ha ka ban ningkong sya sate ki briu jong ka tanat puli puthi ban rung bat ban tokit yakani ka jingja anda po ki pulit ki lashem ba kani ka jaka ka bajia kani ka jingja ladan bapen khoj ya ka snam tamba ki briu ka forensik kidang shem ya ka snam na kani ka kenro kani ka khana ka dei ka puli class 6 ban nakaliang ka Joint Parents Association of Rajasthan kala ong ba kani ka jingja kala jia nakadaw ba kala sya mai ha ka wei ka ba long kan nong hikai school khadu bakala le no ya kani ka jingle jongka nakaliang ka kami bat ukpa jong kani ka khana kilabu ya ka FIR hadin riu kanta balajia kani ka jingja.